Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Di Basha Kem gede ispongot. De Rio tadi ko hatu kasih bangiyo ya ka bil ya ki central diras niko demas ru ulayo belang hatu sini on medical ground ar Rio tadi kila ndrengut ar penyo tadi ulaj way pat mentah kasih sekini ki para jumi kila lai bila man matai kendiat kini ki cases baki section bak syak pengat kini ki sama jauh am je ki ban details te ngamla ban detail than namar katu kadang dei ka jong ka yang besar te pila ban page na ka code order te bisa lap ki kita ki case ki balak kila pengat ki dekat jongi bat yang iru kumjo hi kam ya pher re ka case ka de ka jo ba ya bro pat namar ba ka hitu hi kala ong banadu pastang ngi de ka people organization ngi de ka form ko way ko body ladangat way ko baro de ka jo hi ka case kingat bila matai yang lihat alor tu ke section 171 tapi syak pengat alor tu uniform bila matai kendiat am halor ke uniform te hoy maki ki semua ba ka de uniform ka jong ki andre nadu pastang ngala keren bang ong ka uniform ka bomut nadu ka patlon nadu ka juti hadu ki star hadu ki insignia nani ki kisai kata tanda ku ki name plate kata ka de uniform kan andre ka hitu hi hang tu kala tho sai hang tu ba tho hitu ka don ke star la jong bar ka ditang ka t-shirt ka ba tho ka hitu ka to kam de ki jongno ro bat kam dei hiru ko copyright jongno nomor ba pila hi ka MLP ka don ka jong ke manual book bat ha manual book la ne kata ka kondon jongki kim shim la identify ba kata ka rongyong ketika ka jongki nomor ba pila hi dayap brio ru ni phong ka bayong ngi don kadak jing susi ru ni sa jura ke lamayong ni sa phong kita ki janjong ndre ba kin ong ba ka de ka jongki ka 171 kelak ren sai ba ong kata ka bagap ya kata ka uniform lani kata ka bekisek pendon kam kita ki government servant atu pin nyakun yang dak ya kini ka uniform ya kan ni nang ni ngin song ya ka meeting te ngin sapas de resolution apo ka itu organization but ngin yakun be kat kum ka an ka badai de kalenti Mumtau dang la ban penting ban phong uniform ka jongi tangi haban phong ni kan kam dei de ka jongi dadai bengi tho MLP dadai bengi tho ka SOT dadai bengi tho ka SF10 te hooj kila ban kam nre ko tho hitu ni phong hi pe mo ko sing rupor bagi khot ni phong mar ka dei ka jongi bi kam dei ko copyright jongno jama dada bengi tho man MLP kila ban kam nre ka tho hitu ta ka basai ri khot bala sya kem kila lai lut tas ni oh ki khot basha sya kem kila lai bar ko makan ngut bar khot ki basha kem ki di songot kla i ka statement jong OSP ha ko bayi dei ber kitu bistan granit ni so phala namar ba kat kum bangai is for referring ba kita ki SWAT mo special squad ni kita ki force ki paper ini flashbang ki ong no tani to stan granit bangi lapet bahan nang ni nang tai da ka on documents ki sa use ba ya kita ki militants dan kita ki underground dan kita ki gangster mo teo ban use pa dingi stan granit kalong ka ba ikam kai bi jokor impediang ka te ki haban le training but ki haban nang hikai susu ban pete ke le ba da kan no ban la ban tem ka namar ban ong ban kong be do stan grenade impediang namar ba pila I him to kasi kumba kila kam ki ong ba spentelon hendrei kumno untulon haba pi em to kasi bang yadai ki dokot la jong haban kanjat usu her ban stelun kala bathai bi hem to ya ka jing ya khun ka jing ya le nya haban ya khun bet ka kendon sisen hi bala rung bala ka hito katangi de ban ngat be ladangi le te kelenti ka basniu andre habangi le te kelenti ka ba baros kata ru pila hi ni le te kelenti jong ka an wat man tu ko singiru ndei mangi bastang andre dei maki hakapor mangi ong khot ki magistrate ban ya kren andre ki sungtho bakla ki ai man nostan grenade baro khot pila hi ki miangi ong call the magistrate in reply ke ai man nostan grenade ka bomut wat ke district administration ka claim ai order tenging so phala ta PPE ngam yu pat nang to ki ong ba kala ja kumni kumtai ka don kata ka jing show ka jing adat ki magistrate haba u ai u bashim ni ka case don lang hang to yu ula ban identify on the spot don lang ban ni dan menta ban su ong pat
bang gile kuning gile kita kikam beman kini kita itu bamla ban priang bat hatu kesini pilai hi kumno kipen teror jaga jaj bendrio nyu trap naga bat tap itu stand ni kapuk dukan bandar pin ong pentelun da pilik pej baha hang tu hadukan ru pej baha kumno katu kalong slope ne kalong plain ne kalong hakano kom pin ya sai ba